Ngade ikut Theodora Bimata, Masyong asa Ahmad Kinong Shiliang, Ngaladan Karais Nam Karta. Ngade Shivnya Mary Linda Munai, but Ngashong asa Hapo Moyang. Kakateng Jonga Kalong Rigai Kisuna, but Ngashong asa Laimir. Ngade Bangan Raihi, Lingba kan di Josh Mata Jonga Kasokan Boma, but Kaya Ru Ngadon Ru Ki Jing Stunat Ban Ibni. Majus ngotinat ban rai ngalajus ngalasdang ban rai nadukol bangadang day lais nam karta ningkong do they barwai singing and decide singing stand setenat hi ban drawing and then ban shna jishna kita hi habang arwai ngayo shibun ki experience and but shibun do ngalaban improve ya kabarwai lingba kajing rai ngayo ya kata experience mo ban bahas syu ya kesel la dia lingba ki exercises ki bang ngayo ban dia man kasni bat ngan kamtam ya bangan pendan buram hi oblay lingba kajing rai kajing rai nah kaba bang shimenta haka circle out season 1 ngayo bun kijing mentai kum ki experience na imes la pediang be ikut changa mani kum ki nong shimenta kawe kalong kajing perkaj ni kalong ba ngin practice man kasni yaki exercises ki ba ni yo ling bagi coach ni kum ikut shanga imam la pedang te kajing trish dong kajing minot ni bangin create ala dia mo daily basis katahi ko so abang shimenta ka circle code season 1 ngahapen create la jang da ka ba practice ba ling ba banga practice but ban le ki exercise man kasni banga yo na imis la pedang ikut shanga tingba jangkan nega circle uat banga shimenta jang season 1 circle uat but ngajap rai kan nega circle uat season 1 but tingba nangta ngasayo ban shimenta hapo vocal style jang UK ide ime but ipa ba I'm sim yang abangan rai giba I'm sim yang abangan rai de na ime but ipa but ki families janga ime ipa but ki hemen janga e mo ki ba judan bentai hiru haki banyar wai teling baju ki ngayo ya kata kam sim ngayo ban wai ko ai men sim ni gitu ki ba man sim benta ha kene ka second word season 2 kabar wan menta ningkong ka second word ka platform ka ba biang yang ni bangin sim benta bangin yo ban pendan buram ya boleh ya kasap ka bangidan mo dia ko ngolong bang ka ban aimen sim ki bakin chimentan ba lingba kan ki yo ya kata experience lu ko ru bakin ban bahas so ya kasar la dia lingba ki practice ek bangi ong ni kong mo dengan aimen sim ya kini ki ban chimenta ha kan ka circle note season 2 ba lingba ka jing chimenta jing ki kin yo shipon ki experiences but kin nang improve ha ka